Poi thaw ïa u paralok naduh tu sngi lait. Mih i nongtei na Sonapur. Te kane ka jaka mo hangne peit ka long khlaw la long nongkyndong hi. Te surok lei dang ar lane hi, ym dei shuh four lane mo. Te ngi la khlad na hangtei hi haba don pynshai u surok mo shibit da la wan phai. Ba don ba ïaid ngi ba hap ruh leit na khrum jong thaw surok. Four lane ya. Ni ba la mih da. Ni tu kan. Ha? Ni tu shiliang na mih. Tan tan mih. Te ngam tip re, ka dei kane kudam mo, ba rit ha. Te ngam tharai re ba ki unload ïa ngi baroh bad i cement. La unload ar ton mynta 100 bag hangne mo, 100 byrni. Te nang dep nangne ba kin ki phah shawei pat, ngam tip re katno byrni mo kin sa phah. Te ngi sngewthuh ba mynta ka sngi pynhap bun jaka ba ngim ïoh pynhap tang shi jaka ar jaka. Tang ba u trai jong kine ki ka cement pat dei tang wei, tang ba u don bun tylli te dukan. La leit biang ngi mynta sha kawei pat ka jaka ban ïa pynhap load biang. Te mynta na rung kine ki labour mo, ngin ïa leit. Te bad surok dei juh surok mo, tang double lane. Kali ruh ki da bun hi, tang ba dok kata kata ban ong ban sah dheng te ngi dei re. Te ka lah ban bun namar ka jingdon bun ki khynnah skul. Ma peit ki ïa shong da ka cycle ba ki ïa leit. Namar dang dei ka por leit skul, te ong mynta dang katno baje. Dang 9 baje mynta, dang shu dei 9 baje. Te la poi ngi hangne jaka, hangne ruh jaka pynhap, i peit ki la pynhap artat kitei ki labour, labour, kumno khot ka shi. Nongtrei, nongtrei, nongtrei jong katei kudam. La pynhap mo. Te nga pat ngam dei re ka kamram jong nga ban pynhap te. Ka kudam ruh ka don hangtei hi, hangto hi kam da jngai than re, ki shu don ki hap ban leit namar ka jingba jrong than kane ka trok mo. Dei 16 shaka te jingjar ban bek hangtei ruh ban bek beit da dien. Te ban sei re ki hap ban ïarah da la ka khlieh ha la ryndang ïa katei ka cement. Te peit ngi don sha nongkyndong, ym dei re sha nongsor kane, kumba phi la i ïa surok four lane mo. Peit sa tang sa tang trok duna shane tang kato kawei hi ka. Ri shaka ym da ïoh trok bha re shane mo, ym da trok kum shane ka ïa. Thaw ïa tnai kren mo, trok ki kali bun bah tang ba ka sorkar ka duk palat kam ïoh pisa ban shna four lane, hynrei sha Meghalaya la donkam lut four lane, la don la ka pai ki area da area de mo. Ka jingbun than ki trok khamtam sha dok lum shnong ong. Tang ba ngi ke duk palat ka sorkar kum kane sorkar NPP. Sorkar aïu? NPP, TMC, ngam tip re. Te la ïoh biang ngi ban leit kawei pa kawei biang ka jaka mo, hangto ngi pynhap 50 bag. Te ha kawei pat ka jaka de nga khlem kylli shuh re hangne katno bag ki pynhap mo, nga namar nga la thait ban kylli. Ban kylli shi kylli la sngew kin ong kumno ma ïa nga ba kylli shi kylli. Hooid ka da nga kylli kin ym ong than re, ka dei ka kamram jong ngi ma ban kylli ba ngin sngewthuh katno bag ki pynhap. Ruh shi jaka peit ha kawei pat de ka jaka, ym dei shuh ruh ba mynne ka jaka. Hangne ruh shi jaka mo, ngam tip re katno byrni, nga la thait ban kylli shi kylli kajuh. Ki la phah pat ïa ngi ma, ki la ïalam ïa ngi sha ka surok kaba khim bha, peit ym dei shuh ruh surok da ka psiang, kane la long kumto ki maw it ba don shrong ba shrong, ngam tip re ki khot kumno. Nga da dang bun ba beit bym ïa nang, bym nang kyrteng re ki jait tiar. Kata ka daw nga shu sah kylleng, nga shu ïathuh ïa phi katba sngew la ai ban ai jingmut ka long kumta. Long kum ki maw it te ba don frame hana, ym ïa dei ruh to ba square ma. Te ki phi la i ba ki shna surok te ki lam ïa ngi ka lynti kaba khim. Te da la poi hangne pat ki phah bag ïa ngi da dien. Haduh da poi te dukan peit ngi hap bag da dien, jrong bha sa ba jrong ka trok. 16 shaka te sa ba khim ka lynti. Da wan kali jingjar hi. Ngam dei lei tharai ym don kali hi re. Te peit katei ka dukan hangtei phi i. Te ba don kit. Peit mynta la pynhap mo, la poi hangto la pynhap. Hangne ki pynhap la sngi. Ki pynhap la sngi tang hangne hi, te la dep langne. Nai te dep ïa u pynhap lut. Te ïoh khang join naduh tene khang na la na la, te ym pu dep pynhap lut baroh, join thap i spok. Dai te ïoh pynhap lut. Baroh la dep sa sliwan hani. Te da mih nei ni ma, ngi la mih ban leit phai noh sha Sonapur. Te ka, Ka surok da thli lei mynta, nalor ba ka jerking lypa te sa ba dei thli te mynta la jerking bha ka video la ka video kam clear shuh. La dei ruh ka noh phai sngi te nga kheiñ beit ngin poi shatei te ka por mynmiet pat, ka por mynmiet beit namar kane ka trok ruh kam dei kaba stet. Ki ai ka don limit speed tang 60 hi. Te ha une u surok te ngim pat da hun tang ban sei pat de ba la buh da company te ong. Te ta ka daw ka la kan shim por ne ïa ngi kan ban poi sha Sonapur. Te nga sngewthuh ïa kata ngin poi ba tip 9 ne 10 baje ha ka por mynmiet ha kane ka kilometer kaba 267 kilometer. Huhu, la poi four lane biang. Ba la kham bun kali pat de. Ym dei ruh kum mynne step ba duna kali, mynta la bun kali. Te sngi da bun kali ka de. La bun kali. Amba jingtheng kali de, theng kali ruh four lane de, bad theng kali de. La long kumba don jingïaseng synod, assembly, ïa ïa kumto sa. Ngam tip re. Tang ba shane mo. Shapoh Assam de ïa don re kita ke don ki jingleh niam jong ki Hindu ne Muslim. Ïa bun ne Muslim shane shane step ngi i kan. Te don tang jingïaseng heh jong kito hi la block. Tang ba mynta ym don re. Duna block. Ïa leit kaba mon ha une u surok. Poi hini ba wa bam ja ne step. Bam skarti ne step, te le poi hini biang bam hi to nin pien kari hi te shiliang. Te bam ja ne step hini. Te le poi hini bam ja biang. Em da pynrngia, ym ïoh por hi re ban rngia ruh. Ngi hap leit la ka lynti, te mynta la sdang leit biang. Ba leit phai. Tang por ba leit shane ngam tip dei por mynstep ne kumno duna kali ha mynta pat ka jingdheng kali, jingbun kali, ym dheng te ym dheng re kali. Tang ba bun kali palat imat. Ja hang dkhar peit jingbun kali. Jingbun ki briew ruh de. Tang da oi chat, leh festival tharai. Sar leh put leh niam leh festival rakhe stain snem ngi. Ani law. Peit Assamese tradition leh tur phong tradition leh festival leh. Gariam traditional long ni. Tang ba la dang kali peit four lane ruh kham ngiah ngak. Lagoi, lagoi. Ni bus ruh la ïu la ïeng ni. Lawai jingma de. Ïa i kynthei tang da poi, tang ha kane ka por le. Ïa i kynthei res pa Assam. Tang kum kane ka por de, jingbun kynthei pa Assam de la. La i kumba bun kynthei, ïa ki shynrang. Kum sha Meghalaya. La poi shane flyover sdang duna kali tang hato ïa ma ba dei center ba ki ïa leh festival kumto. Oh, tang la poi biang ito ïingking ba leit to step. Shane. Kane nang dei ka barit. Ja bahar. Oh, dei ja Baharali River. They are not. Ade da jrom jroi ruh. Kilometer kan don beit. Te paralok la poi biang to jingkieng peit. Hangne don ba comment mynne ong ki jrong 4 kilometer mo. Te, ym lei lei, khublei shibun ïa jingpynshai jong phi, nga lei ngam ju poi re kane surok te don ruh ba ong ita hi ba dei dang ne ba ju leit sha Arunachal, dei ne tharai dei kane kata ba phi ïoh leit ba leit Tawang phi ïoh. Ne tharai ba leit Tawang phi te. Namar Arunachal dang leit ïoh sha Arunachal leit namar leit Tawang phi. Te peit kane ta ba ïathuh tai bro, 4 kilometer ha ka video jong nga kaba dang shu dep like nia. Ama ka video kaba ngi leit nang na tai shiliang, nang bai na tai shiliang. Ka video te mynta ngi ruh ngi la leit phai peit. Kumba phi ïohi mo ïa kita ki shyiap te paka peit peit. Na ne na jan te kam ïa don Ym don jingïeng connect ruh peit. Te shyiap ki long beit hapdeng jong ka um ki ïa mih, ym don jingïeng connect ruh bad kita ki khyndew mo. Te ka daw da wan shane shapdeng da donkam da ka jahaj. Da ym kheiñ beit. Jingïohi nga da leh, da ïa don jingïadei hi bad kita ki khyndew mo, ki ïadei hi da ki briew kin ïa don beit shane shapdeng ne, ha ki jaka bym ngem bym ngem ba ki ïadei peit kai ki harvest mo kan ïa long bym ngem beach. Peit jingras, oh. Jingjrong haduh 4 kilometer da best palat sa. Oh. Da poi por met ni na kar ini ke street light te. Pesa boi sba light ho. Te dosto. Kham ïar te shiliang surok ban ïoh ne. Sa peit ïa video jong nga ba la dep ba nga i pyni phi mo. Kham ïar te surok. Amai kham ïar te, kham heh kynring. Sa kynring mo, ka sa jong u. Ne lang ndir kham khim. Te kine ruh wah Brahmaputra hi. Ki khynnah skul ba ju peit kai kane ka jingkieng Brahmaputra kham best kane la paralok shibun. Da phi leit excursion ïa nujor bad kato stage poh shuwa ban poi Guwahati. Kham jrong kane, kham best kane. Namar kham jrong da kham i khan i kai. Da 4 kilometer pyrkhat ma phi sa. Ni sa bynta i lu nai. Te shiliang ki, tapi kwah ban peit, sa peit ïa ka video jong nga kaba dang shu dep ban pynlait. Phin sa i beit na te shiliang ka long kumno. Sa i kita ki. Wan noh, la. Na te shiliang na liang neng mo, kum ha ka video ba la dep, ba phin peit ïa i ïa ki jahaj rit mo, te mynta phin ïa i beit ita i peit. Te na te ha video ba la dep ba kham shai mo, ban ïa kaba kane ka video. Na peit kita ini ki briew na rot na rot ung ki ïa ban peit kai. Ha por tlang na ïa peit kai, por lyiur nga shu buh sap ma kata kan don shapoh mo, shapoh khyndew dang mar, shapoh dur, shapoh um, mar shu hiar slap. Peit da, da peit ba nga da, da jur slap ngan tamo ïa kata ruh. Shane shane ruh kan dap um. Uto peit ïa kane ka them shane kane ruh. Imat kan dap um kane da por manlyiur. Por slap kan. Ki don ki lieng kai stai ki lieng ba shna da ka ding, ki lieng rit ba sha long kum shawar Jaiñtia ngi. Ba shong jaka da, wow. Shane da paralok, phi pat kiba ñiah bike, ïa dang duh ka Aprilia 457, ïa R15, M R15 V3, KTM 390, KTM 200 mynta re. Pat ka u surok u donkam shaduh ki ZX 10R, tang 6R ruh pat da dap bha ma. Donkam shaduh ZX 10R ki R1, R1M. Haduh kata da donkam. Ka jinglong surok kan. Nane ki phi lah ban thied da ka, kaei kato ka Ducati Panigale V4 and ka BMW S1000 RR. Tang itu ba ïadei bad une u surok, ki R15M, ki R15S, R3, R7. Pat de kdang, pat de hun mynsiem re une u surok ba beit sa ba bha mo. Te kali ruh ym da bun than re. Kam dei re ba da kham ngiah kali ruh kata kata. Te dei thylli ruh, da kaba leit thylli ruh, peit da wan phai thylli ruh dang lane, dang nangne la lap ka miet, ka ban poi lei sha Sonapur te 6 baje. Te ban ap DO ayu te la san thiah hi, mynta ka miet ruh tharai la duh thiah hi. Kam ju ïa thiah re, ban leit trok re. Namar shu ong ma mynta la lap ka miet, peit phi la i hi kamera ka long kam shai bha shuh te. Long la don kiba blur ei ei. Oi, ka kamera te ka clear hi, tang ba don ba blur, peit phi la i ruh ka jingshai jong ki street light mo. Te ka daw la lap ka miet ïa ngi nangne. Wat da thylli ruh namar kajuh te ka speed da thylli da lut ma kane ruh shane te ong. Poi biang ngi to flyover six lane. ba phi ïohi ha kato ka video ba la dep ba. Te mynta ngi la poi biang na ka por mynmiet hi pat shane. Ha kato ka video ba la dep ngi poi hangne por mynstep la shai ka bneng. Ha mynta pat da la wan phai. Poi man na ka por mynmiet shane mo. Mar ïoh mih i katno baje ong la ïoh mih la miet. Ong hapdeng sngi. O bun ne kali ki trok ba ïeng shane peit ngam tip re ki peit kai ki shon kai. Ki trok ba ïeng. Peit test tu i surok na pong kha ïeng. Test dah. Surok to ba ïar tang ba kumba ong sema. Habibi, everything is legal when the police, if it's illegal only when police there. If police not there, everything is legal. Ta tak ba dei se tang mynsngi por police don police ym ïoh ban ïeng kumne. Dam don police par lah ban ïeng kar ba mon. Poi biang ni tu jaka thep phniang peit. Haduh mynta mynne ruh i don hi re jingkylla tang khyndiat ba ki pynshna biang ïa kane petrol pump la. Hangne kum jooh i khoro khoram ha kumba phi i hato wei video. Mynta ngin thep phniang pyndap biang ïa ka tangki namar la lut tang. Te ngi la leit artat, ba la dep thep ka phniang, te la leit phai biang mynta ma la leit sha ban poi jaka te da la poi te ngam ring shuh re video namar ym ïohi shuh than re, ym ïohi shuh re da miet, da mynta re ban ring shuh ka video ruh. Te tang kane hi paralok, khublei shibun, ngi la poi suk hi ha ka jaka kaba ngi dei ban poi.